nakaliang ke jonga bar kayeng kesem nakwa ban ai Khublei Christmas pesuk bakmen ya pi ki paidbah jong ke jela bat khamtam ya ki paidbah jong ke Sohra konsumsi kani gadi ka ayom lek kemen kaba ngiraki bat kenmau buram ya ke jingwan long riew jong khun jong Khublei nak benta ka perthei kani gadi ka por jong ke jingsuk jingya map kaliang baka jingya iwe piwe ngashimru ya kani ka kabu ban ai Khublei sedam thamai basuk bakmen ya pi baro bangi duai ba Khublei trai kan rat un kerku kerdo un ai bo new snam ba thamai ulong snam ba pahu pahai snam ba laj ban laj no na kani ka jingpang khlam ka balaban ha ka perthei borok away bat ha ka jelahi ke jongi borok away na kit bok kit wiang ya piwe ba video e ka met ka bakoi bakia ba Khublei trai kan rat un kerku kerdo ha ka ni ka snam ka pathamai bat kum ka jaj ban riew ru nginang kiu shemphang na we snam cha we snam Khublei shibut